Peit, peit, peit ba. Peit, kane ka dei ka first prize. Ka 909 BS6. Ba dei lashai ka sngi ban leh lucky draw hangne ha Manai Rangsken. Ba dei phim treh ïa kane yn ai da ka song pisa haduh 14 lak. Bad kane pat ka Bolero BS6. Lada phim treh ïa kane pat yn ai da ka song pisa 3 lak. Te kaba lai yn ai haduh 1 lak, kaba saw yn ai 1 lak, kaba san 50,000. Te por pynlehkai lucky draw ka dei ha por 3 baje. Bad ka dor tiket ka dei 300 kawei bad 500 artylli. Te ngin ym shah ïa ki nongpynïaid lane ki kynthei samla kiba die lucky draw ban shim bynta lane ki volunteer ruh kumjuh. Lane kino kino kiba ïadon kti lang bad ngi ban thied ïa lucky draw, hynrei ngi ai lad tang ïa ki paralok rawon lane ki paidbah kiba wan shim bynta ïa ka lucky draw. Bad kiba ïoh ai kin ïoh da kaba hok, kiba thied kin thied da kaba hok. Te peit mo. Sa ïa wan mo paralok lashai ban wan shim bynta ïa kine ki artylli ki kali kiba best bha. Nadong shadong, naduh ka body, naduh ka kot ka sla kaba biang bha peit. Sa ïa wan mo paralok peit. Te nyngkong nyngshap nga ai khublei khamtam na ka bynta jong phi ki paralok lane ki paidbah kiban sa peit ïa kane ka YouTube kaban sa mih mynta sngi. Te na ka liang ka jong ngi ngi kwah ban pynshai khyndiat ha kaba dei ka jingïakob khwai dohkha kaba dei lashai ka sngi. Te ngi la dep ban buh jaka mynta ka sngi ka dei ka 21 tarik bnai ba 10 2025 por 11 baje mynne. Te lyngba ka jingbuh ka jaka phi la ïohi phin sa ïohi ïa ki video kiba ngin sa pyllait lyngba ki YouTuber kiba pher bapher. Te ha kaba ïadei ha ka mynta ka sngi ka buh jaka, te na ka liang jong ki paralok rawon ka duna bha ka jaka. Te ha ka jingkheiñ ka jong ngi paralok rawon haduh mynta kumba 700, 700 tam eh ki don bad kiba booking. Te na ka liang jong phi ki paralok rawon kiba ym shym lah ban poi mynta ka sngi phi lah ban wan lashai mynstep lane shi miet ruh ka jaka ka dang pahuh bha ha baroh san tylli ki pung. Te na ka bynta jong ki prize nga ngeit ba phin sa ïohi ha ki notice kiba ngin sa send hapoh ki YouTuber, ngin sa ïoh ban pynshai ki prize kin long beit thik. Te ngi kwah ban pynshai kawei ba phim dei ban don kano kano ka jingtieng ha kaba ïadei ka jingkob khwai dohkha kaba dei lashai ka sngi ka 22 tarik bnai ba 10 2025. Te ka por ban sdang ka dei 9 shiteng haduh 3 baje, te ki prize kin long beit thik kumto kumba ngi la pynshai. Te lada duna briew ne don kano kano briew ngin ïaid beit shakhmat kumba ngi la thmu ïa ka prize. Te ngi khot ngi wer ïa phi ki paralok rawon kiba ym shym la poi mynne ka sngi ne mynta ka sngi. Te wan lashai mynstep ruh ka jaka ka pahuh. Te khamtam na ka bynta jong phi ki paidbah kumba phi la ïohi na ka liang ka jong ngi ngi la ring ïa ki video lyngba kine ki kali artylli kiban sa pylleh lashai. Ha kaba ïadei kaba nyngkong ka dei da kane ka 909 kaba la ïeng hangne. Na ka liang ngi la phin sa peit ïa ki video kaba ha por ba ka ïaid ïa ki kali ngi la pynshai bha. Ki kot ki sla ki biang tip top. Bad kumjuh ruh lada phim treh ïa kane ka Bolero, ïa kane ka 909 dumper, phi lah ban shim da ka pisa 14 lak. Te ha kaba ar ka dei kane ka Bolero standard kaba rim. Te kaba ngi la buh ruh ar auction, te phi lah ban shim da ka pisa 3 lak. Te kaba lai ka dei 1 lak, kaba saw ka dei 1 lak, kaba san 50,000. Te ka dor tiket ka dei 300 kawei bad 500 artylli. Te ngi khot ngi wer ïa phi ki paidbah wat wan ha kane ka lucky draw kaba dei lashai ka sngi kaba ngin sdang ban pyllait naduh mynstep bad ngin pynïoh ban pynlehkai ha ka por 3 baje. Te kumba ngi ju pynshai hi na ka por sha ka por ba ngi ong ba ïa ka lucky draw kan dei beit tang ka hok jong phi ki paidbah bad jong phi ki paralok rawon kiba ïadon ban shim bynta. Hynrei kumba ngi kwah pyntip ïa phi ba na ka liang ki nongpynïaid lane ki volunteer lane ki paralok ka jong ngi kiba don bynta lang kin ym lah ban shim bynta ïa ka lucky draw. Kan dei beit ka hok ka jong phi, te sa jied hi, sa wan ban peit hi lashai ka sngi hangne markhmat na ka bynta ka lucky draw. Te kino kino kiba kwah ban thied online na ka liang ka jong ngi ngi la pynshai lypa ngin ym lah ban ai online. Ngin die beit direct hangne. Lada ki don ki briew kiba kumno kumno sa peit ha kato ka notice kaba kin sa pynmih bha ïa ki number phone kiba kham heh. Phin sa phone ïa kito lehse ki don ba shim kabu kiba ong ai online. Te phin phone ïa kito ki number ba ngi ngin ïoh ban pynshai na ka bynta jong phi ba khnang ba phin ym sah ha ka umdum lane phin ym shah ban pynbieit ha kiwei ki ar. Te tang ine i kyntien, khublei shibun na ka bynta jong phi ki paralok rawon bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi ki paidbah ba phin sa ïoh ban wan shim bynta na ka bynta ka lucky draw bad ka khwai lashai ka sngi.